Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu. Te phi la ong ïa nga, kaei ka jingmut ban tah ïa une u henna. Don jingmut aïu lane kaei ka jingmyntoi ban tah ïa une u henna. Te ngan batai ïa phi ka jingmut ban tah ïa une u henna. Te lada phi tah tang une u henna, ka jingmut ba u ñiuh lieh ne em, kin sa kylla saw kumne. Tang ba lada phi tah tang u henna, un ym saw re ha kane ka rukom, phi hap pyndonkam bad u powder ïong. Te un saw ha kane ka rukom ba saw ma nga, peit ïohi ne em, u saw, u saw itynnad bha. Te hangne ta ruh dei ba ka thaba ka sngi kan, u saw kumne, te dam thaba ka sngi lei te u long itynnad kan, u dum kumno re. Te bad ka jingmyntoi jong une u henna ka long ban pynsangeh jinghap shñiuh. Lada phi khleh lang bad une, lane phi khleh lang bad u powder ïong. Powder ïong phi lah ban ai tang shi shamoit lane ar shamoit. Te da ka um jong katu kan sa khleh ïa une. Lada phi ai ka um, mynta phi ai ka um ar pela, phi shet bad utu powder ïong ar shamoit, phi pynsah noh kan shi pela tam sa khleh kan ïa une. Te ka pynlong ba u ñiuh lieh un sa kylla rong saw kumne, ma saw une u shñiuh jong nga kumne. Te une pat uba saw, un ym kut hi re tang ban saw kumne, kine baroh khoit kin sa kylla ïong. Ha ka sngi kaba bud ne em, phi la tah da katu ka umphniang ñiuh lieh. Bad phi la tah beit saw sien lane san sien shi taïew ne em. Te kine kiba saw ruh, kine ki kylla ïong kine. Namar kine mynshuwa kim saw ruh te ha kane ka rukom. Ki saw i ma bha kine. Por ba dang sdang tah nyngkong nga ki briew ki ïabeiñ ïa nga. Te mynta pat u la saw ha kane ka rukom namar balei, ba la shong tynrai katu ka umphniang ne em. U la sdang wan dur te une u shñiuh, u la saw itynnad kumno re. Te kata ka jingmut jong une u henna. Te ki don pat ki bym kwah re ban tah bad powder ïong. Te phi lah ban khleh beit tang kane, phi lah ban khleh beit tang bad ka um la biang. Te da phi kwah khleh pylleng ruh phi lah ban khleh. Te da phi khleh bad powder ïong te hato ki vitamins ki la don shibun bha, namar nga la ai shibun bha ki khynbat ha utu powder ïong. Ka pynlong ba da phi la dep sleh khlieh ruh em, u shñiuh jong phi u jem hi, wat haba phim pat ai shampoo, mynta la dep ai shampoo. Mynnin phi i katu ka video jong nga kaba mynnin phi ïohi ba um phyrnai ruh u shñiuh namar ba nga khlem ai shampoo ruh mynnin ba dang dep leh henna. Tang ba wat la katta ruh u shñiuh u jem ba tah ïa une u henna. Te ka jingmut ban leh lang bad une u prek. Une u prek ka mut ban ïoh nar ka khlieh, pynduna ïa ka jinghap shñiuh ruh, ba ha kajuh ka por pyndum ïa une u rong te, un ym long saw palat re, un kham pyndum kein. Te ka jingmut jong kane ka snat ka mut ba kan plie ki thliew khlieh. Te da tah umphniang pynmih shñiuh ruh hap pyndonkam ïa kane. Te lada dei ba tah umphniang ñiuh lieh ruh phi hap pyndonkam ïa kane. Phi sat shuwa ïa kane ka pynlong ban plie ki thliew khlieh. Te da la plie ki thliew khlieh te ka rung bha kein katu ka umphniang. Te da la rung bha katu ka umphniang te ka ïarap kloi kein. Te utu u shampoo, ka jingmut jong une u shampoo jong ngi. Ka jingmut jong kane ka shampoo, phi da ïoh na shawei shawei phin ïohi ba la tah kot kumto. Te kane khlem tah kot re hangne. Theh ha u bottle ba kham heh kumne. Kynruh haduh ban da mih um sabon. Te kane ka ïarap ban pynkhiah kloi ïa u ñiuh lieh namar ba kam don chemical re. Te ka mut phi kynruh bha da kane ba long um sabon em, sa sleh da kane. Te ka ïarap kloi bad nalor kata u shñiuh jong phi ruh un bha bad ka jinghap shñiuh ruh ka duna bad plus nangta u thylliej ruh u jah lyngba kane ka shampoo. Te kynruh bha beit da kane ba long shoh um sabon. Te phi lah ban leh ha kata kein ka rukom. Te ka sabon ruh ka dei na ka bynta kumta hi ban pynkhiah kloi ïa u ñiuh lieh. Te ka shong ka mon jong phi kein, phi sngewtynnat da ka sabon ne phi sngewtynnat da ka shampoo ne. Phi sngewtynnat da ka sabon ne da ka shampoo. Teng teng ka long dur kumto ba nga pynpher ki ingredients em, ki khymbat nga pynpher ki khymbat ki kylla rong kumne. Te kam lei lei re ki herbal, kane ka long kham jyrngam, kane ka kham saw. Une ruh u kham jyrngam. Te une u kham sten. Te kane ka shampoo ka kham saw, teng teng ka ïong. Teng teng ka wan jingsma da kumwei, teng teng ka wan da kumwei, te nai sheptieng re. Namar ba nga pynpher ïa ki khymbat ne em. Te tang ba ki dei pat kiba bha kein, namar ki dei ki khymbat suda te. Te ïa une ruh phi lah ban ïoh hangtei na Pop Mart Front ha ka dor 10 tyngka. Te haduh shi snem phi lah ban pyndonkam beit da une u juh hi, pyndonkam ruh ba phin kylliang kein. Te tah beit da ka jingngeit, te phin khiah beit, peit u ñiuh lieh jong nga u long kumno mynta. Phi em. U la long kumta da u rong shisha te, te hynrei um dei ruh u rong, une u dei tang u khymbat. Te nai lehraiñ te kein ban saw namar ba u ïarap ban pynsangeh jinghap. Ha jingshisha nga kwah, ngam kwah re ban saw, tang ba nga kwah pat ban skhem u shñiuh, nga hap ban tah beit utu hena, ba nga kwah ban ïeh jrong u shñiuh. Te nga ngeit sa saw bnai te la poi shane. Ma u jrong kloi bha, phi tah ïa kane ka shampoo, kane ka umphniang jong ngi em ka pynjrong kloi bha u shñiuh. Te ka mut itynnad em da jrong shñiuh te. Te da ka daw kino kino kiba kwah ban jrong kloi u shñiuh, phi pyndonkam kine ki dawai jong ngi, phi hap shñiuh palat, phin ym khuslai shuh mynta. Hynrei baroh shi kato te na dor phi la mih ñiew lieh, da tah rong ruh um long. Namar ba u hap u shñiuh, lada ym tah ruh um long. Namar ba u bun palat u ñiuh lieh, te mynta lyngba kine ki dawai phim donkam ban khuslai shuh. Ki ïarap bha kine ki dawai. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.